step ke bakmen na ke benta jong pi baro ke pek yang ke program one ban money kabalong ke program ban puson halor ki sembo jingim na ke ketien ke jong play palawan lam hangi da ke good news tv kapang jong ke jing puson lang hagen ke step kalong na ke kitab u Isaya lenong ke basan pawai khot ke benikong dan dikintin ki bang kumni tu sngau yanga pi ki babot ya kahok pi ki bawat ya utrai tu khmi hau tau mau ba na ubala penpat ya pi bat aka kliu ka krem na kabala ti ya pi kum ka nongrim jong ka jinga puson lang kan ke step ma shimbe tangi ti benta ibong tu khmi hau tau mau ba na uba la penpat ya pi bat aka kliu ka krem na kabala ti ya pi Kedan ke wei, kacing tu khana, siapang wei ubarikor, lani unong order, ubar temen, bat ubakan nam ke jong u kelasap yang keleng. Haka wei kesni, kat ba udang syongkai, ulas suntu ba kapor ke jong u. Nakni keselap persai, kelajan pankut, bat mudur bat perkat haladi. Kumnu ba ngan pinsa nam yala di bat ya uta ubla ai ya kasap bat ula perkat bat ula puson ke ai ke bau ne bat hak ta jing perkat ka jing ula perkat wangan le ya ke ai ke bangaru nga tibit bat ke bau tau nong thau jong ula penkup au dak sap kum utau nong odor bat kumta ulak mit lagi khmat syau tau lumrit ubadon hajan ke yeng ke jong u bat nau tau lum uji yo iki mau ki ba hak ba upenan kam hak ta kam odor ke jong u bat ula berkat wong bagapor kala day bangan tau ya kata ke masterpiece lani ke ba itenatam ke ban sa pertu ha kisnem ki ban sawan bat habu la le kumta uperkhat ru wong ba ngan snai ke ni ke jing sna ke jonga ngan order ke ni ke jing order ke jonga ha kata kom ha ba ki brieu kang supet ya karu kila smutu ya ke jing mut ke jongka om de don kam ban batai bat kumta ke sing ke babut ula kiu yau tau lum bat hak clear jong tau lum long boleh kidon katu kat ni teliki mau bat ula shim yau tau wei mau ubadon hang ta ka jaka hak clear jong tau lum bat ula ong ula sedang ya kata ka jing terekam ka jong u bat habo ula terekam kumta ula shim yaki shnia ula shim yu turnem ula sedang ban syok la sang ban odor paradin bola dep kami kedur jong wei utemen ubabat lau dingdu bat hasenda jong tau dingdu don wei knarit bayarap pan kersyan yau ka kubur ka ba ka tei ka dur ka ai kalong ka jing burom pat habu la le kumta laong ba ulah yer na kata ka jaka ka ba uda utrei berosi kata ban lek pai sela yeng da ka jing sok komen bau la poi ha yeng min mit lo yotia ba ka step ka babut long la pli ki jing khang yet bat la pe cha phang la ni shakal yang jung tau lum bat ha bau la yo i ka dur ka ba ignat penban napo jong u mi kesur ba ka tei kam pa tei ke masterpiece kumta lek biang wa kiu biang yu tau lum bolos dang biang kita ka kam ka jung u bat ondala dep laong kami kawai kedur ke ba itinat ke ba dei kedur jong ka kentai ke ba tum ya ikon hala ke jong ka penie bat kada ai bunru ya dei kunlong ka kubor ke ba kani ke dur ka peni kalong kata ke jingi bom kendor ke jingi bom kendor juga kami bat laong ula dap ke jing sok men bala hiar na kata jaka pan lek biang shalayeng bat onda la lek shalayeng ula yotia
sok menmit but ondala came step u plebe nga jing khangit ke jong u ba u pek beng sa jaka bar kalong ka ba itnat kalong ba ithyang ro tata henre hakata ka sin hakata ka wadru ka wan beng ka sur ka ba ong kani kampat be kata ka ba itnat tam komta ula lek kumnu ula lek ban kiu beng tu lum haka sin ka ba lai bar hakata ka sin ka ba lai ula trei beng ka mu trei mincha ula shemu chnia shemu turnem ula sho ito mau bodon clear jong tau lum but onda la dep kumta long ba kimi lightly kidak udak wai udak o but udak you mi tang lightly kidak but kumta la hier nakta ke jakalum parar ka sin ke bu hier ka sin ke balai long ba ula don kata ka jing so kmen ba ka jing so jai jai ha ka mensim ka donut ka jong u but u let cherrying but onda la came step ula blibyang ka jing khang yet but habula beg ya kata ka jaka hakaba ula dur ya kita lightly kidak la ong ba ula dap dak jingkmen but ka kubor ka bagi priu kiba beg hisen beg ya kita jing order lightly kidak long ba kilala ba sotu ba ka jingtmu ka jingmut jong kita kidak long ba pilong ki jingtau kiba itnat. You are the masterpiece. Haba, Isaya, tho ini kintin. Hak kalnong ka basan puwait kot banikong. Tuk mi auto mau ba na ubala penpat yapi bat haka tliwa krem na kabal ti yapi. Isaya hang ni upinkin mau yangi. Kaay katenrai ke jongi. Haka kitab Genesis. Kaya tu yangi kumno bo blay ula penlong ya ki da ka bo shu ong long kilalong bat kalalong ka ba itnat henry how blay kata kampat long ka bapura long kalong ka ba itnat tanay day hadu ka sngi ka ba henry ha ka ba blay ula tao yo brio dala ki jong ki kiti ha ka ba ula ong kalong ka ba itnat kalong ka ba itnat kani ka pen ila ni ka kdo yangi ba manga mapi mangilang baro ni day kita ki masterpiece ki jong ublay ula tau kerpang yangi ula tau itnat yangi bat nilong kita ki jing tau ki ba itnat ki jong ublay komta para bangit, para lok baik. Ngim day kita ki marjot. Henry, ni day kita ki masterpiece. Ngim day kita ki junk. Dan ki marjot. Henry ni day kita ki masterpiece. Ki bau blay, lo tau ingi. Ki jing tau, ki ba itnat dam. Ki jong blay. Para lok, bat para bangit. Don ki por, ki ba ni shem. Leng ba ke jing kendo jongi yak jing no men sim ni don ya kata ke jing snow kutlat ni don ya kata ke jing snow long marwe habreng kita kipor ni day ben ken mau ya ka wei ke jing shisha bat kata ka long pangi ni day ki masterpiece ke jong blay u ken kor yangi hadu kata bat komba ong u David kli kini ke juga jing kli wong ubreu ulong ba me ken mau ya sam ka bapra tukat ka basaw ula taw yangi hajrong lani halo ri ki kay paro pat ka kam yangi pangin ken mau namar bo blay ula taw yangi ni de ki jing taw ka ba itnat ki ja ha ka nung ka por ka bangi kendo ya ki jing sung no men sim ki jing sung do jing kemen bat ka jing sung marwe de ha ta ka por bangi de ben ken mau ba ni day kita jing tau ki itnat ki jong blay na ka benta ka puram ko jong on yerap yangi tongi ne doai au blay wo pa jing babneng sai sisen pat king ko pa ya angu yemen am tak ne ka por ka ba kentang ka ba kerpang ka ba ma yangi king ko tribe he ba bingin yo ban puson king ko tribe e bas dang jo ni ka sni king ko pa na ma tin ki jong me king ko try wa ka ba pinken ma wingi ni ka por king ko try pangilong kita ki jing tau ka ba itnat ni don ni ka ta ka identity ni don ni ka ta ka jing itu
kaba penyade yangi batme bolong nong thau jongi parba me mela thau itnat yangi mel thau yangi kum taki jing thau ki itnat tam ki kham ki bolong kham halor bani ki weipat ni mar setien ki kotrai apreng ki jing ang ki jongi apreng ki jing ya kendu ki jongi apreng ki jing yam ki jongi ki kotrai be me kloi ban phai ki khmat ki jong me shangi para bangi wan che making ko trabe o ka ktien ke jong making ko trabe kam ju long ka bathli na ka ta ka jing em ko jingi smoking ko pa ini ki jingo jingker pat ki jingi na bangi panda bangai agar teng Jesus Christ amen